India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ka Ingbishar ke Pakistan hinne kesni kala rai pinram da ka Jingpyniap per Shah ya Uwei udkot jong kalong yeng he spa namar ka jingdon kti ha ka bele be ijat bat krai kle ela ka jong ka Samla kata ka Pyniap ka bala pin khi wen Halor ki kam Shah thombor jong ki kinthei hapo ka ni kari ka ba Shah liang per Shah ya ki ni ki kinthei uni utrai unang Amerika ude utenrai na Pakistan uzahir Javer lighthouse nam karta ula thombo dia ka nur mukadam hapo ka yeng sa jong u ha Islamabad ha ubnai nai tung jong usnam bladep hadin bakla kenta ya ka jing terwai tho shong kurim bat u kata ra ka pinstom bat kura de ki jing dengnar bare ki kinja tiar ki banap ban krai kli aka kamu kadam arpunyos nam karta kabadai ka khun jong kanong kit ktien sim barem labon sin kala persang ban lat phet na ketika yeng paki dulan jong u henry kala sha khangla de ki arngut ki nong tre jong u uni ubreu bla sha keno don kti ha ketika Pyniap dusman ulayo pediang dakarai penram jingyap ongunong bisharu atara bani hapo ke Ingbishar district court ha Islamabad kikmi kikpa jong Jafer uzakir Jafer bak asmat amdamji la syam bakim dan bentah ke bayadai bat ke jing persang ban bu re ya kani ka Pyniap ngas ngokmen shibun bela penyo ya ka hok ong uswakat mukadam ubade ukpa jong ka nur kata blakot jingmut ban penpau persha Halor ka jing pelat ikikmi kikpa jong Jafer kani ka jingjak lawan ra ru ka jing pendam ke bejur nagi kin hun seng ke bakmi Halor ki hok jong ki kin thei hapo kani kari kani ke jingja Shah Pyniap bashir khai ka bakan thup iki shijur ki bedai na ka long yeng bahe bahan ha Pakistan kelawan ra aru ka jing ban bor bat pin kot kloy ya ka jing tian bishar po kani kari bagi kam tian bishar ki long ki basuki hadu kata kata bat ka baju shimpor de kisnam